Hadien ba la kut ka jingai por 6 bnai, ka Dorbar Shnong Laitkor Mawri Lumheh ha ka 1 tarik u Jylliew 2024 ka la leit ban jurip ïa baroh ki dukan, ki karkhana, ki petrol pump ban pynthikna ba ki bar jylla kim don shuh kumba la ai por. Ha ka 1 tarik u Nohprah 2023 ka Dorbar Shnong ka la shim ïa ka rai ban ym shah shuh ïa ki bar jylla ban seng kam bad ban trei hapoh shnong. Namar ba ka kwah ban kiew ki para Khasi ha ka kam khaïi pateng bad ki kam ki jam. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ka jingïoh lad ki bar jylla ban wan ha ki por ba la dep ka dei namar ba ki don ki Khasi kiba la pynshah kyrteng ne leh benami ïa la ka kyrteng katba ka kam pat trei bad pynïaid u dkhar. U Rangbah Shnong u Bah Pynshai Mawri u la ong ba hadien ba ka shnong ka la lap ba ki don shibun ki bar jylla kiba trei ba ktah ha ka shnong khlem ïoh ïa ka No Objection Certificate ne ka NOC bad kiba shu plie dukan ha ka kyrteng ki Khasi tangba u trai pat u dei u bar jylla da kaba pynshah kyrteng ne leh benami. Ka shnong ka la shim ïa ka sienjam ban ym ailad shuh bad ka shnong ka la beh ïa ki bar jylla kiba wan trei wan ktah bad ban seng kam. Kumba 20 haduh 30 tylli ki dukan ki bar jylla kynthup kiba leh benami kiba don ha Laitkor bad ka shnong ka la maham ba kito kiba la khang kiba la mih kim dei ban leh biang bad lada lap ka shnong kan neh da kaba tyngeh. Em long mynnin nang don eh? Don ba tu ba trei ba. Ha? Don trei ba ruwan. Mut nongtrei ym don shuh. Ngi wan pynthikna ïa kata. Ma ka la kut ka por. Te lum nur sa ong ka lum. Ba ym leh pyrshah da ïa ngi, no? Ïa ong tai pra ma. Ïa ong da dei ba ym nur ong wan pynthikna ïa pynthikna. Shuwa ne kynduh beit. Te ba. Ha. Jylliew 2024. Ka long halor ka pynshong nongrim halor katu ka dorbar kaba ngi la long ha ka 1 tarik Nohprah 2023. Ha kaba ngi la ïalum paidbah bad da ka rai jong ki paidbah hi baroh ngi la ïashim ïa ka rai ba ngin ym shah shuh ïa kine ki bar jylla kiba trei hapoh u pud u sam jong ngi. Te ngan shu ïathuh hangne khyndiat ba kata ka jingshim rai ka jong ngi ha kata ka por ka long ba hadien ba ngi la wan ban jurip, te ngi lap ba ki don shibun kine ki bar jylla kiba trei ba ktah hapoh u pud u sam jong ngi. Bad don ruh kiba plie dukan, kiba seng kam seng jam. Te hynrei na ka liang jong ka dorbar shnong ngi khlem pat ai kano kano ka NOC ne ne ka jingbit ïa ki ba kin leh kumta hapoh u pud u sam ka shnong. Te ka rukom trei ka rukom ktah jong ki ka dang long be-aiñ. Te ki don ruh shibun kiba trei ha ka kyrteng khamtam ki dukan mo, kiba long ba shu plie benami ha ka kyrteng jong Khasi, hynrei ki long trai ki dkhar. Kata ngi tip kylleng kylleng. Te dei halor kata ka nongrim ba khnang ban lah ban rat dyngkhong ïa kane ka jingtrei kam benami, khnang ba ngin lah ban ïada pat ïa ki para Khasi jong ngi shane ba kin lah ban seng kam seng jam, kin lah ban trei ban ktah. Khnang ban lah ïa kita te ngi shim ïa kata ka rai hapoh ka 1 tarik u Nohprah 2023, ha kaba la ïa rai paidbah hi ba ngin ym shah shuh ïa baroh ki bar jylla ban trei ban ktah lane ban seng kam seng jam hapoh u sam jong ngi. Bad ïa kata ngi la ai por 6 bnai. 6 bnai thik te ka mut naduh ka 1 tarik u Nohprah 2023 haduh mynta ka sngi ka 1 tarik u Jylliew 2024, ka long beit 6 bnai thik. Te dei halor kata ka nongrim ba ngi leit ban jurip mynta ka sngi ban pynthikna la ki dang don ne em kita ki bar jylla kiba dang trei ban ktah hapoh u sam jong ngi, dei ba ka la kut ka por mynnin ka sngi, ngi leit ban jurip mynta ka sngi. Te hynrei kumba ngi leit ban jurip mynta ka sngi, kiba bun hi ngi shem ba kim don shuh. Lehse ba ngi lap wei ar ngut ruh ki ong ba ki wan ban lum ïa ki tiar kita. Te ki ong ban mih noh, te ngi ong ki ba kin lum noh ki tiar kita, ban kloi ban lum ki tiar kita, khnang ba kin lah ban pyndep noh ïa ka kam. Kane kaba ngi leh ka dei beit, ïa mynta ka dei beit ka rai jong ka Dorbar Shnong Laitkor Mawri Lumheh. Kam pat dei re jong ka Laitkor Pyllun. Ka dei tang jong kane ka shnong Laitkor Mawri Lumheh, ha kaba la rai da ka Dorbar Shnong Laitkor Mawri Lumheh. Ha kine ki por kiba la dep, ka jingjurip jong ngi kaba la dep, ngi shem hangne la kumno kumno la poi da ki 20, 30 tylli ki dukan ki karkhana ha kaba ki don kine ki bar jylla kiba trei ba ktah. Te long ïa mynta pat kumba phi la ïohi hi, ngi la wan ban jurip, te ki khlem don shuh. Te nga kwah ruh ban ai ka por hangne, lehse na ka liang jong ki ïoh ki don kiba la tip ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ba kut. Te da ngi leit ban check mynta kam don shuh mano mano mo. Te kane ka dei ka khubor kaba shai na ka liang jong ka Dorbar Shnong ba ïoh lehse ki shu khang tang mynta ka sngi, lashai kin don biang. Te kumba ka ngi la ai ka por, te ka la kut mynnin, te ïa kaba nangne shakhmat kim dei shuh ban don. Te lada lap ïa kino kino kiba shu trei be-aiñ khlem ka jingtip jong ka shnong, te ïa kane pat ngin ai da kaba tyngeh bad ngin rah ha khmat ka dorbar biang, ngin shim ïa ka rai kum kita ki briew. Te nga kyrpad jur ïa baroh hi kiba shu pyndonkam ban pyntrei da kine ki bar jylla bad kito kiba dang buh dukan, kyrteng benami eh ruh baroh. Te kumba phi la tip ba mynnin ka sngi ka dei ka sngi ba kut ba la khang lut ïa baroh. Te nangne shakhmat naduh mynta ka sngi, ngi kwah ba lashai la sngi ne ha kino kino ki sngi ruh phim dei re ban pyntrei khlem ka jingtip jong ka Dorbar Shnong. Te la em long ka thong hi kaba ngi leh ïa kane ka long ba ngi la sdang ban ïohi ba sdang ban mih kine ki dukan bar jylla bapher bapher, khamtam kum ki hardware, kine ki karkhana kiba heh ba heh ha ka kyrteng jong ki Khasi, ka mut benami. Te kane ngi sngewthuh shai ba la lymba ka jingwan jong kum kine ki jait dukan ban don hapoh shnong hapoh thaw, lane ki jait seng kam seng jam kiba hapoh shnong hapoh thaw, la wan hi da ban seng da ki bar jylla, ka mut kan ktah pat ïa ka business jong ngi ki Khasi. Ma ki bun bah hangne ki trai Khasi jong ngi ruh kiba seng ïa ki kam ki jam. Hynrei long lada la wan noh ki bar jylla, lehse kan sa poi u pud ba ma ki kin ym lah ban compete bad ki bar jylla bad kin sa duh ban leh ïa kano kano ka business ruh. Khnang ban ailad ngi pyrkhat ong ta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi hi hapoh ka shnong ka thaw. Khnang ban ailad ba ngin lah ban ïaseng kam ban ïakiew para Khasi, te ngi shim ïa kane ka sienjam. Don kylleng kylleng ba ki don kiba nangne na poh sor Shillong, don ruh kiba wan ki Bihari, ki Assamese, ki bun bha. Namar ngim da tip thikna ïa ki ki dei naei namar ba ngi khlem pat ai ka kot ka sla ïa ki. Te ngim pat ïoh hi ta ka jingtip ba thikna ki dei ba naei. Tangba hynrei ngi shem ba ki dei ba ki bar jylla. Ba bun hi ki dei kiba na bar jong ka jylla hi. Kim dei hi da ba nangne na poh sor Shillong. Kat ki jingthoh jingtar khnang ba ngi pat ka Dorbar Shnong ngin lah ban shim ïa ka rai ba ngin leh kumno bad lehse ngin lah ban ïa don pat ka jingïakren ban sngewthuh. Ym dei re ban ong shu leh lyndet ba tang mynta ka sngi kin khang bad lashai kin sdang ban plie biang. Namar ba ngi na ka Dorbar Shnong na ka por sha ka por hi naduh mynta ka sngi, lashai la sngi ha kine ki sngi ki ban wan ruh ngin leit beit ban jurip na ka por sha ka por. Te ngin tip hi lada phi shu buh kumto. U dei u Garo mo. Te ki Garo ngim khang ka namar ki dei ki para tribal jong ngi ba dei na Meghalaya hi. Te ngi dei para riewlum te ngim khang re ki Garo. Te lehse kan don ka kam kumba nga ong mynne mo, pynpaw mynne, kaba ngi donkam ïa kine ki highly skilled. Te nga kyrpad jur ïa ki nongseng kam seng jam ba sngewbha ban wan ban ïakynduh ïa ngi ki Dorbar Shnong bad ngi ngin nang ban pyrkhat halor kata ka bynta ba kumno ngin leh ïa kita kiba donkam bad kum kita ki jait briew. Te kumba ka long hi ha kaba ïadei bad ka Rani Motor ruh na ka liang jong U Trai la wan ban ïakynduh bad ngi ban ïakren ban halor kane ka bynta bad kumjuh ka thik ka petrol pump ruh na ka liang jong U Trai petrol pump la wan ban ïakren. Te ki pynpaw hi ba na ka liang jong ki ruh ki kloi ban ïatrei lang ryngkat ryngkat ka Dorbar Shnong. Te lehse ïa mynta shi por ar por don ki kam kiba mynta lah ban trei. Te ïa kita pat long ngin ïa pyrkhat ma ngi kumno ban leh. Pat lehse ngin lah ban ai ka special permission ïa ki ruh tang shi por mynta. Lehse da ki taïew lane da ki bnai. Khnang ba ngin nang noh pat ban hikai ki khynnah Khasi. Bad ïa kata ka kam, ïa kata ka kam pat de kin shim ki noh permanent pat da ki khynnah Khasi. Ban khuid syndon ïa ki ban ym don. Namar kane ka jingleh jong ngi ym dei de tang ba ong ïa kiba rit kiba heh, salon salang ngi leh beit ïa baroh kawei ka shnong.